Ngai ku Blei fi sa jisen da ga kerteng ga bathiang tam ga jong utrai jisu plain gar khui fi paralok barok ki ba jisnap ye ga jingkran jingina ne ga channel but nganget ba ka ka ba ngadon ban kran menta ban higai menta ro kan long ga jingkar khui fi kini ki ar lai sien le si sau sien ki ba ngakran menta ko mangala ong pada fi sa gi jingkran janga ko ba shakmat ha ka te yo ba dep no mo nam Ang ifiga ga banga don ban kran manta kran hagata ko rukom ba kanan ga jingkta fi ga ba phin perkhat phin pe ba ye ga jinge dei jong fi ga ba shimat baru try fi paralok namang ngi em gi singe ba khat do ka dei ga porwing in wat ela dei ga porwing in pe ela dei bangi don ga jinge dei ga ba shisha baru try ka ba mat hakibi gi tian bangi da em ka jim kristan gi da Kajing Kristan ka basisha bangadet tikana pa uji Yesu Kristus dan ka dono jingi banginum shakri nasama jong kan banginum shakri la na yo try he kajing im kajangi tikani kajing kran go bantar ngai kan kar khuye fi na ai karteng ne kajing kran janga hangno blei Shong let's say the kran ne kata let's say marsin ong ye kata tien ba finyo asngau ba fi asngau let's see la ba na blei Shong abneng kita kalong ka badai Ndai tungi ne pe ega Bible kabangadan ban kran hang ne ka dei hangno Blei Shong haki we gi ktien kamot hangno ka jingdoran ka jong Blei ka snotona ka e bandon hangno ka jingdoran ka jong Blei ka presence ka jong Blei ka snotona bandon ka snotona ban Shong ti ai ba kani kan yara be fi ngano sisen ba kani ka ba ega bang kran mentakan knyat e fi shaga jaka ba fiang kumu kristan bat ga kristan ka ba shisha plain kur khui fi ne por dan lightly gi jaka ke baga jinar ka jong Blei ga sultanat ban Shong lene ba o Blei was sultanat ban Shong u iet ban wan ban Shong ban indwell ban don hangta ka jaka ka baning kong gini pe ene ga por kata de hi ga benang ka benang dengan pen itang iwe artli de khat akani ga por namar jong ka benang namar fitep nganget kata le ga de ga bal ashai ba ka benang ga de ga jaka Shong ga jong Blei rela komno tingine pe iwe artli de khat aga Bible Ka kitab Deuteronomy ka lang nga ba arfon rigo dukhat ka ba katsan ko ang inikintian skabhan. To kmi na ka jaga Shong ne ba khoi chame da ki benengken. Fi hang ni ka ne ka jinduai ka ba la duai hang ni ka tian chong ka to kmi na ka jaga Shong ne chang me. Wang no kmi na ka jaga Shong ne ba khoi chame na benengken. Nang ta pa da fi pulika Kita ka ba arjagi chronicle kal nang ban rio ka dukhat ka ba arfuwe ka tin chong Blei kong kamne ar chronicle rio arfuwe baki khmat jomekin pe shagani ka yeng men si ban me shaka jaka ya ka bangalo ong men bu e ka kerteng hangta bat ban snap e ka jingduai shakri jome bo duai na ne ka jaka ma pengang of kumpuliman ka ba arfo dengan pulik ba arfuwe bat snap e ka jingkar pat u shakri jome bat ki jong ki breu jome ki Israel haba kinduai shagani ka jaka shisha to snap ma me na ka jaka jong me na beneng hiken Solomon haba u duai ni ka jingduai ha ka por bala pli ka to ka temple bala penkentang ba pli ka to ka temple ba dedicate ya ka to ka temple la ka to ka sngi wang snap ma me na beneng ye ka jingduai Snap ma me ka jaka Shong jong me snap wang kumno to snap ma me ka jaka Shong jong me na beneng ken na beneng hiken nyong Solomon kamot kani ga yarap ingi bangin tip bangin yo I ga jing shai ka bada ka Bible ka da pentikina ba ka jaka Shong wa Blei Shong abna Isaiah ka lang banriu funriu ka khat banding kong tin jong Blei kong Blei ukran ba Isaiah wang ka beneng ga ga khat jonga kata de ba tin jong Blei kran to ale si tang itan dia fila yo e kata kaya ga ba ar ga jaka ba Blei uju ban Shong usngotna ban Shong ba uda Shong shisha ka jaka ka ba ar ka ba Blei Shong ka dei ka jingim jong ubangai bat ka bangai fi ka jingim jong ubangai bat ka bangai kata ga dei ga jaka ka ba Blei Shong de mata ka daw fi puli ha ka gospel jong Ioanis klang baning kong dukhat ba khatar ka tien jong Blei kong kat ki bala pdiang yo Jesus Christ la ai bor ba kin long ki khon jong Blei kat ki bala pdiang yo kamot ngida pdiang yo Jesus Christ nang da fi pule ke Ephesus no balai de khat bakhan yo hang tu ka tin jong Blei bong bo Chris u Shong ha ki do no jingi da ka jinget ha ki do no jingi Ephesus lai khat yo Galatia ar pho u polang tu wang u Chris ken yu em ha po jonga hallelujah u Chris u em ha po jonga
Marta ka daw pengan ngan pen ifi gani ka ba ngan pen ifi ka ibo pol ong shigi rong hagalan ng ba praga dukhat ka ba kandai shipo gani kan yarap bahayangi ya ka iba gaktian bangin saut ho ya kata rong dan ng ba prad khat ba kandai ba shipo gong kumne Hei ba pim long ha ka do an rei omen sim la omen sim u blei shong sa po jang pi pe ka ba ko omen sim blei shong sa po jang pim long ka do fina omen sim rei la no dan ya omen sim Chris u ta kan long u jang u bala da u Chris u dan ha po jang pi ka ta ka ma jang pi ka long ba yap nomor ka pop ne ga men sim ka long ba em nomor ko kren ya omen sim jang blei omen sim jang Chris ba ka ba ko no la da u Chris u dan ha po jang pi kan ma u Jesus Chris u dan ha po jang i da omen sim ko jang u ya ka ba ko omen sim jang Blei men sim jong Chris u Jesus Christ dan hapo ajangi marta ka daw ka jaka ka ba ar ka ba ka jindor ka jong Blei da men sim ko jong u shong hapo ka do no jangi u Jesus Christ u shong hapo ka do no jangi da men sim ko jong kata ni ka jaka ka ba ar ka ba u Blei u so tan ban shong u da ju u ban shong hallelujah Nema ta daw ka city ka baning kong jong Paul chi Korin kalang ka balai ka dekhat ba kan rio ka tien jong Blei kong bnus nga ba pi phim tiếp ba filong ka yeng shong Blei ba ba umen sim Blei u shong sa po jong fi ka ba kong pi phim tiếp ba filong ka yeng shong jong Blei ba umen sim jong Blei u shong sa po jong fi ka ma paralo ka jaka ka ba ar ka ba ka jindor ka jong Blei ka ba ka jindor ka jong Blei u shong la ne u Blei u shong ka de ka long ren yang la ne ka jingem jong u ba ngai bat ka vangai Matara ka singi ka ba ngang ong jisu nga pya nga do no changa ka singi ka ba pipi ong jisu nga pya me ka do no changa la de mano kim ong jisu nga pya me ka do no changa kala ka mo la kapa ta de ka singi bo men se mo ko changa Blei u jisu Christ da men se mo ko changa u shong ha po changa ba ngi de ka temple ka changa trai ka e ka jaga ka balai ka ba ka jir ka changa Blei ka eat ban shong la next sultan ban shong ka jaka ka balai para lo ka ba ka jin ka chong Blei ka sultan ban shong la de ka eat ban shong ka de ka jing seng lang jung ki brio ki chong Blei fi ha ga gospel ga jong Matthias ka nong ba khat praga de khat ka ba arfo trajing Ukraine ki tin ki ba sultan ba wong kum nen Matthias khat pra arfo naba ha ka ba don ar bat laingot ki be seng ha ka kerteng jonga hangta nga don ha breng jong ki sa siang Naba ha ka badon ade laingot ki beseng ha ka kerteng jonga hang tanga don ha breng jongki kemau Jesus Christ khlamong bayaseng hangno ro ukhlam da batai ga jaka tambong hangno ro kamot la de hangno ro ki seng ha ka kerteng jonga na ane laingot hang tanga don reng kapat ki kasam ka basis pa lai fu lai kadang tang lai saud ligit khat kade kasam ka ba kodor e ka ba kran spangata Tapi puli ke sam spalai fulai ko hakmi ke bahabat ke ba itnat ba kipara ki shong ka ba yasno lang ka wei nang ta ka khot ka ba khat do jong to sam ko ong na ba hang ta utra lo hukum ye ke jingkar khu fitep ka babel ka ong ka ba bahabat ka ba itnat ba kipara ki shong ki yasno akti lang ka wei kani kam kran tang ba ka jingelum kam kran tang ka jingelum ngi yeseng la ne ka gathering ka kran ru kham jingai ba kham jeliu ka jinge ie ka jinge to li kata de ga jaka bo Blei i ban shong mata da nga si stona e ki para banget ki ba dan se ki snong riwar mo ki dan se ki thain riwar ki se ong yanga ang haki port lang ma ki sa shabri ki trailer terpat la ne ka no ga jai kam ki tre riwar kum dam damia da ngila dep kam dep jam ong ngi se e shong lang kum tu ngi se ya ro ngi mani trying ya plong jing duai tadi wasotna kisi orang ru gaktian gang menchang idang long prothai idang long ru prothai ngila sibon ki jai kam ngi sa shabri mo ki kam prothai fitip ki bobon maha taru kam ka di ka pam ka le kulumar kam ta re ong inta ngila shakrio try ong dang la dap ki kam ki jam shaban thia ngi se ya ro ong ye manio try ngi pelong jing doi kan ma kamot hang taru try ong ga don rangka kita kan paralo kita di lain lagi jaka baka jindon ka chang Blei ke e ban shong matala habang ang fi hangno Blei shong ndai tang habeneng haga donot haga jingim haga longrenyang jong banget ba ka banget kabalai haga jing seng lang jong ki brio ki jong Blei na ki ru ko ki jong ta de ga jaka kaba utrai ju ban shong kabangadon ban khamban ye fi ga ne ga por fi kabangadon ban khamban ye fi ga ne por ga de ga ne skapha
Lada fila pdiang yau Jesus Christ the gadok no jong fi. Lada fila ai ti la ga jong ga jingim shau Jesus Christ. Kan mau para lo ngaka bani fi ni kapur. Ka lor yang jong fi ka de ga temple ga jong trai. Ka jingim jong fi ka de ga temple ga jong trai. Lada ka jingim jong fi ka lor yang jong fi ka de ga temple ga jong trai. Ngaka bani fi ni por ka mot fi de ka jaka ka ba Blei Shong hapo jong fi. Rela da jaba fi kelempat pediang yau Jesus Christ. Kalaban long filet Jason, kalaban long fiwana ga yeng balong Kristan. Andre fi kelempat ai ti laga jonga jingim shau Jesus Christ. Pimdan jingade ba Blei ga jingim jong fi. Ka bangadon ban ai fi ga upor ga de. Pimpat dai ga jaga shong jong Blei. Pimpat dai. Lada nga shulet Jason ngan ong dala de kan kambiang. Lada nga shulet Jason ngalaban na ga jaka ga jing shigri ga bobiang ga jingi kai. Ga bobiang ga tion jong Blei. Rela da nga shimet nga klempadan ga jingi de Blei namar nga klempat pediang Jesus Christ nga dang le ga jong kamon. Nakapad ai ti laga jonga jing show Jesus Christ. Kata kamot kalong ranyang jonga kampat de ga jaga shong jong utrai. Nakapad ai chaka yo. Henry ka bangadon ban ai fini ka por ka dai. Lada fila pediang yo utrai ga jing jong fikan mau fidei ka temple. Fikan mau ngap ngan krani fika tu kan niki egi bodon ka ma fin so thu. Naman ngap ka fin so thu e ga Bible kum ki brege ba so thu. Ngomong fin shakri Blei mungkin pada semua tu ega tian jong Blei mangide ga jaka shong jong Blei ga jingim jingim ga jaka shong jong. Fi haga testament gabarim kan mau gadan ka tabernacle hadin kata ki Israel kisah shunade ga temple ga por jong Solomon. Kan mau ka tabernacle na ga temple gadan laibenta. Kadang ga flow gadan ga jaka ga bakentang ba ga jaka ga bakentang tam. Katuka jaka ka ba kentang tam ka ba urang balang do tang sisen sisnam. Barkan mau ki Israel ban rong shaka ban le shaka tabernacle ki le de ga jing khanyo namar kadang ka sindok ka jutang kadang ka jing tar ringkat ka jang Blei. Kadang ka jing tar ringkat ka jang Blei. Ngakwa ba ni fina upo Andre dav ngakran ha ka ba kan jaman sim kan mau ka tai ka tabernacle jang ki Jew ka tabernacle jang ki Israel ka testament ka barem. Haga jing sisa ka de ka long yang jong pi ba ka long yang jonga haga testament ka ba thamai. Namar mangiru idan lai haga jing em jangi. Iwe ka shiti jong Paul si ka Thessaloni ka lanang ba ka shiti ben kong jong Paul si ka Thessaloni ka lanang ba san ka ba arfula hang tu ka babel ka thogum no kong ka thogum ne. Ang tu ai bo Blei unri kan dong ye fi ka ye ka mense me ka jingim ari ka met shitali khlam jingram ha ka jingwan ka jong Jesus Christ ba utrai jing ye ka ai unri kan dong mense jingim ba ka met ka tabernacle jing ki ju ka dan lai benta ngi ki briung ngi dan lai kan mau ngi mentang ngi dan shu ka sendu ka jutang haki ye manem ngim dan kam dan shu da ka ba kumno ro namar ba u Jesus Christ hak u mense jong Blei udan hapo jong hallelujah. Hallelujah. Kaba arbo finan kaman so tu ang ta kadai. Balay ngim dan kam shi ka sinduk ka jutang. Ba ka sinduk ka jutang kadai kata ka testament go rem. Ki Israel ki dayo iya ka sinduk ka jutang ka bon ha ka khmat ki jongki. Raimenta gidan ha ka jutang ka ba khamba ka jutang jong uji ka jutang jong ka snam ka jong uji Jesus. Ka ba uji Jesus umle shutang ha ka tabernacle jong ka ba thadi ki ti ang upol shi ang ka jing tho shi ki Hebrew. Re shabanem hi. Balingim dan kam shi gasnu ka jutang namar mentangi dan sendan u Blei hapo ka jangi namar ba u Jesus Christ ulawan wan shimi ka jinglong brio ulawan wan shimi ka jingim brio ula shimi ka jingim do ula yam namar jangi ima tanang ngidon ya uba kentang ya uba koi hapo jangi menta hallelujah ima taka daw nga kwa ba ni fine pors nga ba ka judon ka jing song thu ka ba bakla hapdeng jing ki Kristan ladan song thu ka tien job lele se firi fila ban long kumjo ka ega taga jing so thu ga bakla ba ka jing so thu ga bakla apne ji Kristan ga de gane ba ki nga ikum ba ki bon ki bro ki balong Kristan ikum ba ki muddor ba ka yema ne ga de ga jaka ba Blei Shong Blei udan haka jing shisha ngan ong be de ga tin ba de Blei Shong hiyeng mane Blei thia hiyeng mane para lo Blei udan ha po jang fi ba janga Ladang akran nak tiang kepada kam krau golong renyang jonga kam krau golong renyang jongfi kam krau ke jingim jongfi shibon banya ke yeng mane jongfi banya ke nuko yeng mane hang ne perthai kam pher lada snai ka tagai mane de ki klor tengkaro gi de ka temple jong utrai gi de ka temple jong mun simbo kho jong Blei hallelujah
Kaya mana ka basna daga diang daga mau daga dubilat ni kanu kan mau kam dega ba kadega bom ton dora kama jang Blei. Habanga kran kom ta wal imut banga pun po dora kaya mana. Kaya mana kaya mana la sita mani syai tan dia. Kaya mana kadega yang jingsang kamut kaya bangin long jingsang. Kaya mana ni ka jaka ka ba penkerpang yang ibangin yo bangin lomlang bangin ro bangin maneo Blei. Nang tabad bangin sa skor ka tiyan job Blei, inyo aga jingsan ka tiyan job Blei, kani ka bala penkerpang namar kata. Ladang iya perkhat kam, iya perkhat jam, ong nang iya long committee, iya perkhat tanya ka kam jam utrang, iya perkhat iya ka waipa, bala penkerpang hanta. Relate nang ta, ngamo barang tangkat ta ka iya mani ka kuat. Kam day setia ka ba Blei Shong hangto. Kam day setia kumangan siong no, la sida ka tiyan ka ba kam snow, kaba kam snow biria la se chong kandia kam dei sedia bangile ya kendu yo Blei malla ka singi sonde haye mane ya mo Blei shong ka kiti ba thari gi breo mar dagara namar Blei shong po changi dei ka tanga kwa bane fini ka por ka banga kwa ban bhai fi ba finyo i ba ka lawren yang jong fi ga dei ka temple ga jong mun simbo kho jong Blei ba finda buram bhai ga ni ka lawren yang jong fi haki we ki kiten bangin da em ga jim ka ba kho ka ba kentang namar ngi dei ka jaka shong ka jong Blei gidai ke jaka Shong ka jong Blei marta ka dawn ai fini ka por ngana sisen ka judan ka rukom song thu ka ba bakla hapdeng jong ki kristan I kumba ki perkhat ba Blei udan haye mane ba Blei Shong haye mane ngana sisen nga klampen po dore ke ye mane renga kwa fin song thu e ke mane tang ko mangal ong khindia chakmat ka dei tang ka ye bangin ya long jisen bangin ya lumlang balapan kerpang namar ban shakrio trai ka kut tang kata renga bat fi gidai ka temple ka jong trai mata kata para lok ngau ka bani fini ka por dan ka krene kata fitip ni fitip wat nadu ka testament ka berimro wat nadu ka testament ka berim la kren ye kata wat nadu ka testament ka berim ka kren kata hakaba ar ki chronicles sa chisen ka lang ban rio ka khat ka ba khat pra hakatu ka por hi ba Solomon u duai pen kentang lane la dedicate la play to ka yem ya ka temple ka ba la da panshna hakaba ar chronicle ka lang ban rio ka khat ba khat pra u Solomon ong ni gin tian snap ha ong kum andre shisha u Blei shong ma bat ki brio haga kendo hakme ka beneng bat ka beneng jong ki beneng kamla ban kan thup yami sa ini iyeng lei bangalate Solomon ong lada ka beneng bat ki beneng kimla ban kan thup yami ban contain yami ban pelong me ka ban pelong ka jaka shong jamyo kana tam ni temple ni iyeng mangalasna wat na do ka testament ka barimro ki brio jong Blei na do ka to ko por ki song tho ba Blei shong haga yem bashna da ka kti jong ki brio wat la ka don ka senduk jong ka senduk jutang ka ba Blei ai to ka por ki Israel ka dei na mar ba ka dang dei ka ya jong ka hukum ban pen pau ba don rengkat da ka ba ai ka to ka senduk jutang ba ukran boro ki nang to rai fiken mau le sing a chicken mau tang ngan pen kan mau tang khandian haba ki Israel ki le akai ba Blei wat haba ki rai ka senduk jutang menile persya ki Filistia ki syaram pan ban ka thama balai ba Blei wala ka senduk jutang ka krane ka general ka jong Blei ukhlem tre ban tre haba ki Israel ki kenriang ka jingya lenti jong ki ka jingya de ba Blei marta ka daw ngan fini por ngi mentang iwan sa jutang ka ba khamha ba ka senduk ka jutang ka ba shisha jong ide u Jesus Christ hapo jangi namar mangi ngi de ka temple ka jong tra hallelujah mar ka daw ngan sisen nadu ka testament ka ber melasong thu komta Isaya lang ban rio pun rio ka mga laong ifi menetang khandiat na khama pengan puli ka iba Blei ukran lang ba jong Isaya ka lang ban rio pun rio Blei ong kumne lang ba jong Isaya ngano si sen nado ka testament ka barim ki brio jong Blei ki sngot hu ya gani bamdei ba katu ka temple ka dei ba Blei shong u Solomon ong wat ka beneng jong ki beneng kam la ban bat ban kentup yami atrai ini ye mga tham nga lei to Isaya pun rio ka panikong kumne ong utrai ka beneng ka long ka khat jonga ka khandau ka jakayu ka jat jonga ka ba kumno ka yem pintai nga ba ka ba kumno ka jaka song that jonga Blei ong ka beneng di ka khat jonga ka khandau jakayu ka jat jonga ka ba kumno ka yem pintau nga ka ba kumno ka jaka song that jonga namar ta ka daman isisian ka dei ka ba ngobiria ka ba ngobia itu ladangin perkhat ba Blei shong yeng mane kam dei stia kum ta parlo hanga kwa ba ni fini por ai baka ega banganga kran menta kene nga kwa ba finda smooth ho ba mangong ifi hangno Blei shong abdang
Shong ha long rnyang jong fi la da fi la padiang yo Jesus Christ ga do no jong fi Shong ha ga jiseng jong ki khon ki jong compare la da tang are lai ngot ro utrayong nga don ringkat anta namar kata gadao nga ka pani fini ka por tungin lebha kadai ka bam itanat bat kadai ka basnosi kumang long fi ba shibon ki kristan ki mot ba kila yemene ki dayai ki da penrit bha ki dale ki dale kata rukom kadai bangin le kam ta andre anda kila mi na yemene pat ki khlam perkhat yala ka long renyang kala ban long bakim dadan ka ji ka ba biang le se bakin song thoi ka ta ba ka long renyang ji ka de ban long ka jaga song ka jong Blei nga ka pani fini ko por na dangi buram yo Blei kumbangi buram ha bangi le irum hayeng mane bangi long jisen ka jinglong kristan jongi tam ka jong ishimat wat ka rijungi ka jinglong kristan ha rijungi kala de da ko we pat para lo marta ka daw nga ka pani fini ko por ken ma ka bible ka krani ka tien ka jamba menenga pulie ka iwe koren long balai du ba khan rio mantangan pulie sawat ka du khat ka ba khan nyauro tien jong Blei kom ne tien jong Blei ka da kran jamba ha du kata iwe koren lai khan rio khan nyo pipim te ba filang ga yeng Shong Blei ba o mun sim jong Blei Shong sa bo jong fi ala puli mene ka taro khan nyo gong kom no tila da no penjat e ka yeng Shong Blei ya uta ka nyu Blei on sa penjat nama kata ka yeng Shong Blei ka lang ba khuat ka balang mafiken ka yeng Shong jong Blei kam de ka yeng mane kam de ka no hangno prem treven so ma fiken manga ken la ni kita ken ki bala pediang ya o ka dono jong ki kata ken Blei u dawa ba kan long ka ba khuat haga juga ni ka shiti jong Paul sigi koran ka baning kong hi banga puli kalano bandri ko khat ba khat khandai ar phau kong kum ne ngap ha hatu fim te bakata ka mat jong fi ka long ka yeng Shong umun sim u ba hapo jong fi ya ba fila yo na Blei nangta ba film long la ki jong hi namala thien ifi de ka dor ba ti namar kata tu pundan buram yo Blei ka mat ba ka men sim jong fi ka ba long ke jong Blei u khat Blei u kran ong pendan buram yanga ong utrai pendan buram yo Blei ha ka mat ba ka men sim ki ba long ki jong u namala thien da ka dor ba ka snam para lok ngap ka pani fine por ken mau ka jingim jong fi ka de ka jaga Shong ka jong Blei namar daga daw nga ka fi tungin la ba ada ka de ga jaga Shong jingi nga ka fi de ma tak daw ki jingi kai gi ba biang thau na ka bible ka de balei ba gidan kamban kian ki jingbam ki ba pen sneer ka mat jingi ki jingdi ba pen sneer ka mat jingi na ma ga de ka temple jong mun se mo kho jong Blei ba ha ga ju ka por balei ka bible ka khat ingi shika jim ka ba khoi ka ba kantang ba ngin khoi ka don on ngin khoi ka jingmot ka jing par khat ngin khoi ka jinglong jingim na mar ngi de ka na mar ka jingim jingi ka jaga Shong ka jong Blei Marta ka daw Petros wang haga shiti baning kong jong ka lang baning kong ka khat ka ba khat san wang ang kumba utaw ba khat fi long ba khoi to long ma fi ge ba khoi ka jinglong jingim baro balei mar fi dei na bar nga dei ki temple ka jong utrai para lok Blei un kur khui fi ni ka por ngan pen kot da ka ba ong kum ne Jesus Christ ka lang ba khat sao jong Ioanis ka khat baning kong ba ar ba lai wang fi kan mau ong kum no ong haga dekat balai ong nang ala de ban makre ga jaka ngan sawan sha ba ka bang long mga firu filaban long trans ai ga jimbom jikot yanon ai no ka fin perkhat ni gintian la da fiklam ai jaka yo Blei un Shong ga jingim jong fi kum nong in community bon ai ngi ga jingim ka bam jikot marta na si sen la da fiklam ai jaka yo trans ga don no jong fi kum nong in community bon ai jaka ngi ngin Shong ga jingim bam jikot Marta dang si sen Hangno Blei Shong Shong ha benang ga ka khat jango Shong ha long renyang jong phi la da phi la pariang Jesus Christ Shong ru aga je seng jong ki khon jong la da ki seng wa tang a har ba lai ngot ru Shong hang ta ken ka jing ra jong Blei ka e pan Shong Blei kur khui fi ni ka jan me aga ni ka por na bob nang Blei kur khui fi ni ka por amen ko pa nga duai a ba ga ni ka ktian ka banga kran khandiat kan yarap drive e kan yarap ya borok ki be asngaw Blei be eja bakin pet bahasa la ka jang ka jingim try ka jingi dei jang ki bat me laki la pediang shisha ye me ne em ko try laki la ai ja ka shisha ye ne em ye me Blei janga na bar me ong ba ka met jingi ka long nyang jingi ka jim jingi ka dei ga temple ka jang me na do ai ba gani ka jingi kai kan knyat iki try shiga jingi dei ka ba jan bat me shiga jaka yang jang ukum u kristan bat ka kristan ka ba shisha na do ai gani de ka do no janga baro da ka kerteng jang u jisu amen bad amen